Ya u virus ru tieng, ya ketika ru tieng. Sakat nuken ini empungnya. Ai ketika COVID kat kendai. Kanoy kun persya ya kini ke kelam. Hakaway ke jingja ka bala penpar yang kriat ye ki babun ki pajba ka sor shillong ka ba menta ka singi shipho tarik unailar kaladon ka jingthei ka ba kansan ha ka yo lai imkra ka ba ka te ka jingja kala ja ha ka por shibaji shiteng aa kat ba ki brief ki dang ye bun kam ha ka ye thet ye pet ha ka te ka yo kat kum bala yo lum jingtip ha ka te ka jingja laman saw kum ba arngot ki brief bat kum juru ka jingjulor kala kta lang ye ki ying ki ba marjan bar ka te ka yo Marsenyo jingtip ya kate ga jingja ki bor ka tanat pulit ka sor shillong harangkat ki bomb squad kilalej ha kate ga jaka ban tokit bnia banlap ya kadaw jong kate ga jingja hadin baga jing tokit lalap baga kate ga jingja deina ka jingthei jong ubom ubala jutip kumu IED bom kumba kattu kat nepor hadin kate ga jingja nagaliang ka sang HNLC lengba u publicity secretary uba sain kupar nongtrau Ula kubur wat bakli halor ka tei ka jingja lengba ka social media. और थुप देखा तो जाएगा हो लिया सिलेंडर ना बम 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 में सिलेंडर सर सिलेंडर में बम सिलेंडर sama सिलेंडर को nicce mo bom susu tak kini kan? Silinder ko nagceng ya? Turung sa bread na lang ako po. Mandin tung siya ba? Bom susu tak kisan kan? सिलेंडर को निकचे हैं और का चीजों के दे रखते हैं प्रताप Yes, sir. Some explosion. But it's not smell of gas. Bomb. Bomb. This is not cylinder.